Ngadai ke beru na nong kendong ngawan la kalong yung long sem ke budong ngamdon kedan pule ne ong nang start ai ro kuble chuban jisu bi ben ba nilas ngap ya ki ong ang nuot bat ki ong po slunge na du menchua dang rep bat ngaklan poi perkhat hi ro ba ki ong po slunge kin ulong chiche ngasngo hadu bungan da chuang hakan ko aeroplane ro ngasngo bu kadai tang ko ong po snu bungan dang rep menchua ndang la perkhat ba he kadai chiche bunga yo chong chiche hakan ko aeroplane pila ben oi mente de la ki ong ki khmat nga tips kem bananget bukin nu baro khoi ki dei ki ong ki jing eat bat ki jing subun ke jong ujisu na ka bante ong ngai ble chuban ai jisu be te nga chukwa ben ong ni ong phui ro bro khon lada phui la na nge ni bu ning kong yo uble ha khmat uble yu utep kham ba he ye ki ong don kam ong ji ye ki ong thrang ong ji ki ong ang not ong ji bari ki ong kwa ong ji ha bungi kwa ya ka bu he uble bet kalat kalan toy ban nga pen chlo la ya phui ro bro khon ki bu pet ya ka no ko video la da phui ro phikwa ya ka no ka kam bat phikwa ai ro yo dona pedang phui ki bu kwa khi bu kwa nga ben chong aeroplane nga do men chua dang ret ta nga pen chlo le phui ro bu yo ble ha khmat wad klam ong alta tien bu yo ble ha khmat ble sap ya ki ai bro khoj mat ha ka wei ka snu bi ki ong pho snu phui ki ong kwa phui ro kin long kum ba nge ro nga yo ta Chennai is approximately 2 hours and 40